been sitting for a long, long time. Nga tip phi la shong la slem bah. Some of you are, I know, having a hard time sitting under the sun heat. Nga tip ba katto katne na pdeng jong phi, phi la shong ha ka sngi kaba shit. Last night it was cold. Mynne mynmiet ka khriat. Today we have to sit under the sun. Mynta ka sngi pat ngi hap ban shong ha ka jaka kaba don sngi. I'm sure God, Satan will try his best to distract your mind from listening the message that I'm going to share with you today. Ngi tip ruh ba u Soitan u pyrshang ka lak ka jai ban khring ïa ka jingmut jong phi shawei ha ka jaka ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. But please remember Hynrei kynmaw ïa kane kawei. how much Jesus Christ suffered for you. Kano U Khrist u la shah na ka bynta jong phi. How much you suffer today is nothing comparing to what Jesus Christ suffered for you. Bad kaei kaba ngi shah shitom ban ïanujor bad ka jong U Jisu Khrist kam long ei ei ruh em. I don't know how, when God will give me another privilege to speak to you all. Ngam tip sa katno sien ba U Blei u lah ban ai ha nga ka kabu ba nga lah ban kren hapdeng jong phi. Who know, it may be the last chance for me to speak to you. Mano ban tip ba kane ka dei ka sien kaba khatduh kaba ngan kren hapdeng jong phi. So please listen carefully, young people. Te kumta kwah ba phin shahshkor bha khamtam ïa ki samla. I know Khasi people are very faithful people. Nga tip ba ki Khasi ki long kiba ïaineh. It is not easy to convert Khasi people. Kam long kaba suk ban pynkylla ïa ka jingim jong ki Khasi. Once they are converted, Bad hadien ba ïa ki la pynkylla sha ka jingngeit, mostly they are faithful. Kiba bun na ki ki ïaineh skhem. But remember this. Hynrei kynmaw ïa kane kawei. If you have a lack of knowledge, Lada phi don khyndiat ka jingtip, Satan will easily deceive you and you will be fallen away again. U Soitan ka lah ka jai un pyrshang ban shukor ïa phi khnang ba phin lah ban hap noh na ka jingngeit. So please make sure that you listen carefully, attentively. Te kumta nga kyrpad ïa phi ba phin pynthikna ba phin shahshkor bha. If it is a little longer time, please bear on me. Lada kan kham slem ruh sngewbha ban ïaishah bad nga. We know Apostle Peter said in 2 Peter chapter 2, 3 verse 9. Ngi tip ba ha ka shithi jong u Petros kaba ar, ka lynnong kaba 3 ka dkhot ba 9. The Lord isn't really being slow about his promise, U Trai um leh tuid shaphang la ka jingkular, as some people think. Kumba don kiba ïañiew. No. Em. He is being patient for your sake. U long uba ïaishah na ka bynta jong phi. Because he doesn't want anyone to be perish. Namar um kwah ïano ïano ruh ban jot ei. But he wants everyone to repent and be saved. Hynrei u kwah ba iwei pa iwei na ngi ngin kylla kaba mut bad yn pynim ïa ngi. We know Jesus is still working as our high priest there in heavenly sanctuary. Ngi tip ba u Jisu Khrist u dang trei kum u rangbah lyngdoh ha ka jaka kyntang tam ha bneng. He is still standing at the right side of God the Father, U dang don ha ka liang kamon jong ka khet jong u Kpa, interceding for you and me. Ban ïasaid na ka bynta jong nga bad jong phi. But very soon, Hynrei shen noh bad noh shen, his ministry will be over. Ka jingshakri jong u hangtei kan kut noh. Because he himself said, "Listen, behold, I'm coming quickly." Namar u ong, ngan sa wan noh shen. Jesus Christ is going to come very quickly. U Jisu Khrist u sa wan noh shen. You know, when Jesus, sorry, once Jesus finished his ministry, Ha ka khyllipmat kaba u Jisu Khrist u pynkut ïa ka kam jong ka jingshakri, as we read Revelation chapter 16, verse 17, Kumba ngi la pule ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 16, ka dkhot ba 17. The seventh angel will pour out his bowl of the plagues in the air. Ba uta uba hynñiew u la theh noh ïa ka pliang jong u sha ka suiñ bneng. And there will be a loud voice, a mighty voice that will come out from the heavenly temple, from the throne of the heavenly temple. Te ka la wan mih noh ka ktien bajam na ka temple, na kata ka khet, ka da ong, saying that it is finished. Ka ong, la pyndep. Then what will happen? Kata ka jia aïu? Thunder will be crashing and rolling. Bad ka lailieh bad u pyrthat kin sawa. Lightning will be flashing. Bad ka lailieh kan thaba. And the greatest earthquake we could ever experience will shake this world, this earth. Ba u jumai uba khraw kumba ym pat shym la jia mynno mynno ruh un pynkhynñiuh ïa ka pyrthei. All the mountain will be leveled and all the islands will be removed from their places. Ïa ki lum bah bad ki lum rit bad ki dewlynnong baroh khoit yn sa pynkynriah lut. Then a terrible storm, hailstorm and hailstone will happen, will fall down from heaven. Bad hadien kata u phriaw ba heh bha un hap. You know, sorry. See, nowadays, earthquake is happening quite more often, I should say. Mynta ki sngi ki por, ïohsngew shibun ki jingkhynñiuh jumai. According to the report we heard, Bad katkum ka kaiphod kaba ngi ïohsngew, there are 55 noticeable earthquake taking place every day. Ki don kumba 55 tylli ki jingkhynñiuh jumai kiba lah ban ïohsngew jan man la ka sngi. But we sometimes don't know even whether it is earthquake or not. Bad hateng hateng ngim tip lada dei u jumai ne em. But when Christ come, Hynrei haba U Jisu un wan, when the earthquake happen, ynda haba kata ka jingkhynñiuh jumai kan jia, it will shake the whole world, the whole earth. Kan khynñiuh ïa ka pyrthei baroh kawei. All this building will be destroyed. Baroh kine ki jingtei kin ka twa lut. As I have said, all the mountain will be level. Kumba ong mynne ba ki lum bah bad lum rit baroh khoit yn pynmadan lut. Then what will happen? Bad kan jia aïu? With the wicked. Bad ki bymman. We know. Hooid, ngi tip. For the wicked people. Ïa ki riewbymman. Who reject the truth today. Kiba la kyntait ïa ka jingshisha ha kine ki sngi. What will happen with them? Kan jia aïu ïa ki? This hailstone weighing about 35 kg will fall upon them. Kine ki phria kiba heh kumba, kiba khia kumba 35 kilo, 40 kilo, kin hap halor jong ki. And not only that, they will try to hide in the cave and up among the rocks of the mountains. Bad kin pyrshang ban phet ban rieh ha ki lum bad ha ki lum bah. And they will call for the mountains and the rock to hide for them. Bad kin duwai lane kin kyrpad ïa ki maw bad ïa ki krem ba kin hap halor jong ki. They will say, "Hide us from the face of the one who sit on the throne." Bad kumta ki la ong, to buhrieh noh ïa ngi na ka khmat uta uba shong halor kata ka khet. And from the wrath of the Lamb. Bad na ka jingbitar jong uta u khun langbrot. Because the great day of their wrath has come. Naba kata ka sngi kaba khraw ka jingbitar jong u ka la wan keiñ. Who will be stand surviving? Who will be able? Te uei uba lah ban ïeng? Revelation chapter 25, sorry, 20 verse 5 says, Ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba 5 ka ong, they will not come back to life until 1000 years ended. Hynrei kita kiba sah na kita kiba ïap kim shym la im pat tad ynda la pyndep ïa kata ka 1000 snem. You know, including all the prime minister, all the president, all the chief minister. Kynthup lut ïa ki prime minister, ki president bad ki chief ministers jong ka pyrthei. All the actress and all the actors. Baroh ki tyngshop bad ki puron. If they don't accept Jesus Christ and his truth, Lada kim pdiang ïa ka jingshisha bad ïa U Khrist, they will be the one who will shout to the rock and the mountain to fall upon them. Dei kine ki ban pyrta ha ki mawsiang bad ki lum bah ba kin hap halor jong ki. And eventually, Bad kaba khadduh, 2 Thessalonians chapter 2 verse 8 said, Ha ka shithi u Paul kaba ar sha ki nong, ka shithi ba nyngkong sha ki Thessaloni, God will kill them with the breath of his mouth and the glorious of his coming. Bad U Blei un sa pynjot ïa ki da ka thylliej ding kaba mih na ka shymtur jong u. Sorry. What will happen with this earth? Kan jia aïu ïa kane ka pyrthei? Here it say, "I look at the earth and it was empty and formless. I look at the heaven and there was no light." Ha kitab jong Jeremiah, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba, Jeremiah, please show. Pardon? Jeremiah. Jeremiah ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 33 ka ong kumne. And Jeremiah 25 verse 3, it says, Ha ka dkhot kaba 3 ka ong. Jeremiah 25 verse 33. Ha kitab jong Jeremiah ka lynnong kaba 25 ka dkhot kaba 33 ka ong. In that day, those the Lord has slaughtered will fill the earth from one end to the other. Te ïa kita kiba la pynïap ki jong U Trai ha kata ka sngi kin long naduh kaba kut ka khyndew haduh kaba kut ka khyndew. There will be no one to mourn. Yn ym ïam briew ïa ki. There will be no one to bury their dead bodies. Lymne yn ym lum, lymne yn ym tep ïa ki. Their dead body will scatter on the ground like manure, it say. Kin long kum ka kynsha halor ka khmat ka khyndew. Oh, what a terrible experience it will be. Kan long ka jingïashem kaba sngewshyrkhei haduh katta katta. What about the righteous people? Kan jia aïu ïa kita kiba hok pat? What will happen with them when Christ come? Kan jia aïu ynda haba U Jisu un wan na ka bynta kiba hok? In Isaiah chapter 25 verse 9 says, Ha kitab u Isaïah ka lynnong kaba 25 ka dkhot 9 ka ong. Oh, this is our God. Ha khmih, ha khmih, une u long U Blei jong ngi. We have waited for him and he will save us. Ngi la khmih lynti ïa u, te un pynim ïa ngi. And all those who have died in Jesus Christ will be raised to live forever. Te kito kiba la ïap ha U Khrist, yn pynmih pat ïa ki ba kin im sha ki bymjukut, ki bymjukut. Paul said, "In a moment, in the twinkling of an eye, our mortal body will be transformed into immortal bodies." U Paul u ong ba ha kata ka jingwan arsien jong U Jisu Khrist, ïa ka met ba rangli jong ngi, ka met ba pyut jong ngi yn pynlong ïa ka met ka bym pyut shuh. Paul also said in 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, Ha ka shithi kaba nyngkong jong u Apostol Paul sha ki nong Thessaloni ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 16 ka ong. The dead in Christ shall rise first. Ba kiba ïap ha u, kiba ïohthiah ha U Khrist kin mih pat shuwa. And together with them, Bad ryngkat bad ki, we who are still alive and remain on this earth will be caught up. Ïa ngi kiba dang im, ïa kiba la pynsah haduh kata ka jingwan U Trai, da leh ngin ïaleh ryngkat bad ki. Into the clouds to meet Lord in the air. Ban ïashem ïa U Trai ha suiñ bneng. Again, what will happen with Satan? Kan jia aïu pat ïa u Soitan? Satan and his angel during this 1,000 years. Ïa u Soitan bad ki angel jong u hapoh jong kane ka 1000 snem. Let's quickly read Revelation 20 verse 1 to 3. Lada ngin pule ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba 1 haduh 3. Revelation 20 verse 1 to 3. Jingpynpaw ka lynnong ba 20 ka dkhot ba nyngkong haduh ba 3. Just quickly read. Ngan pule stet. Then I saw an angel coming down from heaven with key to the bottomless pit. Bad nga la ïohi ïa u angel ba u wan hiar na bneng, uba don uta u shabi kata ka lewlong ba khlem trai, bad u kynjri bakhraw ha ka kti jong u. And a heavy chain in the hand. Bad u kynjri bakhraw ha ka kti jong u. He seized the dragon, that old serpent. Ba u la kem ïa uta u ïak jakor, uta u bseiñ tymmen. Who is the devil? Uba long u ksuid. Satan, and bound him in chains. Ba u Soitan, ba u la khum ïa u. For 1,000 years. Ha ka 1000 snem. Let me finish reading first, okay? The angel threw him into the bottomless pit, which he then shut and locked, so Satan could not deceive the nation anymore until the 1,000 years were finished. Ba u la bret ïa uta sha ka lewlong ba khlem trai, ba u la set ïa ka, ba u la shon shap ïa ka halor jong u, khnang ba un ym ïoh shukor shuh ïa kynja bynriew, tad ynda la pyndep kata ka 1000 snem. During this 1,000 years, Hapdeng jong kane ka 1000 snem, Satan will be wandering around on the desolate earth with no one to tempt or deceive. Ba u Soitan bad ki angel jong u kin ïaid sawdong jong kane ka pyrthei, khlem don shuh ïano ïano ba un pynshoi ïa ki. Again, what will happen with the righteous people during 1,000 years? Kan jia aïu pat bad ki riewkhuid ha kata ka 1000 snem? Again, here it says, Revelation chapter 20, verse 6. Ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 20 ka dkhot ba 6. Blessed and holy are those who share in the first resurrection. For them, the second death holds no power, but they will be priests of God and of Christ and will reign with him 1,000 years. Uba suk bad uba khuid long uta uba don ka bynta ha kata ka jingmihpat kaba nyngkong. Halor kine kata ka jingïap kaba ar kam don bor shuh, hynrei kin long ki lyngdoh jong U Blei bad ki jong U Khrist, bad kin ïasynshar lem bad u 1000 snem. Paul also say in 1 Corinthians chapter 6, verse 2 and 3. Ha ka shithi kaba nyngkong jong u Paul sha ki nong Korinth ha ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Don't you realize that someday we, the believers, will judge the world? Hato phim tip ba ngin sa bishar ïa ka pyrthei? Don't you realize that someday we will even judge the angel, the wicked angels? Bad ngin sa bishar ruh wat ïa ki angel. You know, very soon. Shen noh shen. We'll be caught up to meet the Lord there in the air. Ïa ngi yn sa rong noh ban ïashem ïa U Trai ha bneng. And we'll be taken up to the heaven for 1,000 years. Bad yn rah ïa ngi sha bneng bad don bad u 1000 snem. We'll be judging the wicked people. Ban bishar ïa ki riewbymman. Including the wicked angels. Ban bishar ruh ïa ki angel babymman. Again in Revelation chapter 20 verse 12 says, Bad ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 20 ka dkhot kaba 2 ka ong. And the book were opened, including the book of life. Bad ïa ka kitab la plie, bad ïa ka kitab jong ka jingim. And the dead were judging according to what they had done, as recorded in the book. Bad ba la bishar ïa ki katkum kaei kaba la thoh ha kata ka kitab. Not only that, Ym dei tang kata. God will answer every question that we may have. U Blei un sa ai jubab ïa kawei pa kawei ka jingkylli kaba phi don. Every question about His justice and love. Bad ban bishar shaphang ka jingïeit jong u bad ka jingbishar hok ka jong u. Will be fully understand. Bad ngin sa sngewthuh shai kdar. God will tell us about His justice and His love. Ba U Blei un sa ïathuh ïa ngi shaphang ka jingbishar hok ka jong u bad shaphang ka jingïeit ka jong u. And we will then fully understand that God has done everything He can do to save the sinner. Bad ha kata ka por ngin sa sngewthuh katno ba U Blei u la pyrshang ban pynim ïa uwei pa uwei u briew uba pop. We will fully understand why certain things happen to us today. Bad ngin sa sngewthuh ruh ïa ki jingjia baroh kiba jia ha ka jingim jong ngi ha kine ki sngi. You know, sometimes we face problems. Teng teng ngi ïakynduh ïa ki jingeh. But we don't understand why this thing happened with us. Bad ngim sngewthuh balei ba kine ki jia ha ngi. Many times we face unwanted things. Bun sien ngi ïashem ïa kiei kiei ba ngim kwah ba kin jia. Many times we ask God's blessing. Bad bun sien ngi pan bad ngi kyrpad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. But we don't receive them. Hynrei ngim ju ïoh ïa ki. They in the heavenlies. Hynrei ka don ha bneng. During this 1,000 years judgment. Hynrei ha kata ka por kaba ngi don ha bneng ha ka jingbishar. God will explain us why this thing happened with us. U Blei un sa batai shai ha ngi balei kito kiei kiei ki jia. But remember this. Hynrei kynmaw ïa kane kawei. The prophecy told us that there will be one thing for which will be surprising to know. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba kan don kaei re kaei kaba pynlyngngoh ïa ngi. That is, we may not see some of the pastors and some of the leaders there in heaven. Lehse ngin ym ïohi ïa ki pastor bad ki nongïalam jong ngi hangtei ha bneng. Whom we think that they are good people, faithful people. Kiba ngi pyrkhat ba ki long ki briew kiba hok, kiba bha. We may not see them, some of them. Hynrei ngin ym ïohi ïa ki katto katne. In fact, Ellen G. White said, many pastors and even doctors will leave the church in the last day. Bad u mynsiem ka jingïathuhlypa u ong ba kin don katto katne na pdeng ki nongïalam bad ki doktor kiban sa ïehnoh ïa ka jingngeit. So it is not wise to fully trust on our leaders, our pastor. Bad ngim dei ban shu shaniah tylli lut ha ki nongïalam jong ngi bad ki pastor jong ngi. There is only one whom we can fully trust and depend on. U don tang uwei uba ngi lah ban shaniah bad ban buh ïa ka jingim jong ngi. That is only Jesus. Kata ka dei U Jisu Khrist. Don't ever depend on your pastor, your leaders. Wat ym shaniah ha ki pastor bad ha ki nongïalam jong phi. Of course, you have to listen to them. Namar hooid phi hap ban shahshkor ïa ki. But you have to only focus on Jesus Christ alone. Hynrei phi dei ban peit tang sha U Jisu Khrist hi. What amazing thing it will be for us to participate in this judgment, my Kan long kaei kaei kaba phylla ïa ngi ban ïoh bynta ha kata ka jingbishar. What will happen after 1,000 years of judgment? Kaei kaban jia hadien ka 1000 snem pat? Here, Revelation 21 verse 2. Ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 21 ka dkhot ba 2. Revelation 21 verse 2. Jingpynpaw 21 ka dkhot ba 2. Let's read again. Ngin ïa pule. Then I, John, saw the holy city, the new Jerusalem, coming down from God out of heaven, like a bride beautifully dressed for her husband. Bad nga la ïohi ïa ka nongbah kaba khuid, ka Jerusalem bathymmai, ba ka dang wan hiar na U Blei na bneng, ïa kaba la khreh kum ka nongleit kurim ïa kaba la pyni bha khnang ïa u tnga jong ka. The book of Revelation clearly reveals that the headquarters of the universe will one day shifted from heaven to this earth. Bad ka Baibl ka ïathuh shai ïa ngi ba kata ka nongbah jong ka bneng jong ki bneng kaba don mynta ha bneng yn sa pynhiar ïa ka shane sha pyrthei. In fact, it is going to be the climax of the ages. Bad kata ka dei kaba kut tam jong ki arta baroh. The holy city will descend along with God's believer, the believers. Bad kata ka nongbah bakhuid jong U Blei kan wan hiar ryngkat bad ki ba ïeit jong u bad kiba la pynim jong u baroh. Then what will happen with Satan again? Bad kan jia aïu ïa u Soitan ha kata ka por pat? And all the wicked people. Bad ïa kita kiba bymman baroh. When the 1,000 years judgment is over, Bad ynda haba kata ka jingbishar 1000 snem ka la kut, all the wicked people who have died and remained in the grave for 1,000 years will be again come back to life. Bad ki bymman baroh khoit kiba la ïap bad kiba la ïohthiah ha khyndew yn sa pynmih pat ïa ki. And Satan will be released from his prison. Bad u Soitan yn sa pynmih noh na kata ka liewlong bakhlem trai, na ka dujok, na ka byndi jong u. And he will go out to deceive the nation which are in the four corner of the earth. Bad un leit noh ban shukor ïa kita ki kynja bynriew kiba ha ki sawdong ka pyrthei. He will gather together them for a battle. Ban ïalum lang ïa ki sha ka thma. There will be as many as the sand along the seashore. Bad ka jingkheiñ jong ki ka long kum u shyiap ka duriaw. And they will rush to the city. Bad kin ïa leit buk sha ka nongbah. They will try to over, sorry, they will try to overthrow God and to take control the whole universe again. Bad ki la leit kiew halor ka pyngkiang ka khyndew, bad ki la ker tawiar kata ka jaka shong dara jong ki riewkhuid, bad u pyrshang ban jop ïa U Blei. They will surround God's people and the beloved city. Bad ki la ker sawdong ïa ka jaka, ka ker tawiar ïa ka jaka shong dara kita ki riewkhuid, bad kata ka nongbah ïa kaba la ïeit. Then fire will come down from heaven and consume them all. Te ka ding ka la wan hiar na U Blei na bneng, bad ka la bam duh ïa ki baroh. That is what we call hell. Kata ka dei kaba ngi khot ka dujok. Many people thought that when the wicked people will be thrown into the hell, Bad kiba bun ki pyrkhat ba ynda haba U Blei u bret ïa ki bymman sha dujok, they will be burned forever and ever. Kin ing sha ki bymjukut ki bymjukut. But that is the deception by which Satan deceived people, many people. Hynrei kata ka dei ka jinghikai ba shukor kaba wan na u Soitan. If we read Malachi chapter 4, verse 1. Lada phi pule ha ka kitab jong u Malaki ka lynnong ba 4, ka dkhot ba nyngkong. The Lord of heaven's army say, "The day of judgment is coming, burning like furnace. On that day, the arrogant and the wicked will be burned up like the straw. They will be consumed, roots, branches, and all." Naba ha khmih, kata ka sngi ka wan, ka ing kum ka lawar ding. Te kiba sarong baroh bad baroh kiba la leh bymman kin long kum u skum. Bad kata ka sngi kaba wan kan pynyngkhong ïa ki, ong U Trai ki paid, kat ban ym pynsah ïa ki lymne u thied lymne ka tnat. Psalm 37:10 and 20 says, Ha kitab Salm ka lynnong kaba 37, "Soon the wicked will disappear." Ka dkhot kaba 10 bad 20 ka ong, "Do you look for them? They will be gone. They will disappear like smoke." Ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 37 ka dkhot ba 10 ka ong, namar sa khyndiat pat ïa u bymman um don shuh, bad men pyrkhat bniah ïa ka jaka jong u, un ym don shuh. Not only the wicked people and the wicked angels, people will be burned. Ym tang ïa ki briew bymman bad ki angel bymman ba yn thang ïa ki. Everything that is already affected by the sin will be burned and cleansed. God will Bad kaei kaei kaba la ktah da ka pop, yn thang duh ïa ki bad yn pynjot ïa ki thiaw. The Lord will make new heaven and new earth again. Ba U Trai un sa thaw thymmai ka pyrthei bad ka bneng. Here it says, Hangne ka ong, you know, in Revelation chapter 21 verse 4, Ha kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 21 ka dkhot ba 4, God will wipe every tears from their eyes. Ba U Blei un ñiad noh ïa ki jingjaw ummat na ki khmat jong ki. And there will be no more death or sorrow or crying or pain. Bad ka jingïap kan ym long shuh, lymne ka jingsngewsih, lymne ka jingpang. All these things are gone forever. Kan ym long shuh, kita kiei kiei kiba mynshuwa ki la leit noh. Recently, one of our pastor told my wife. Uwei na ki pastor dang shen u ong ïa i lok jong nga. He said that I am mentally sick. Mentally sick. U ong ba nga don ka jingshitom ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. But when we get to heaven, Hynrei ynda haba ngi la poi sha bneng, there will be no more sickness, kan ym don shuh ka jingpang, ka jingshitom. Physically or mentally, or physically, mentally, spiritually, there will be no more sickness. Ha ka met ka mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat lane ha ka jingim ka jam mynsiem ruh kan ym don shuh ka jingpang. No more fighting one another. Kan ym don shuh ka jingïaleh iwei iwei pat. No more criticizing and accusing one another. Kan ym don shuh ka jingkynnoh pop ïano ïano. No more heart sickening. Kan ym don shuh kino kino jingeh. No more poverty. Kan ym don shuh ka jingduk. Because no one will say, "I need money because I want to buy that vehicle." Yn ym don shuh mano mano ban ong nga donkam pisa ban thied ïa ka kali. No more poverty. Yn ym don shuh ka jingduk ka jingkyrduh. God will provide us all of our needs. Ba U Blei un pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh khoit. We will not need vehicle anymore. Ngin ym donkam kali shuh ha kata ka por. There will be no more prime minister or no more president or chief minister. Yn ym don prime minister, ym don president, ym don chief minister shuh ha kata ka por. We all will be alike. Ngin ïa long ryngkat iwei bad iwei pat. Even the lion and the lamb will live together peacefully. Ha kata ka por u sing bad u khun blang kin ïa shong lang. But we will triumphantly reign forever and ever with Jesus Christ. Ban ngin ïa synshar bad U Jisu Khrist ha ka jingsuk bad jingkmen sha ki bymjukut ki bymjukut. My dear brothers and sisters, remember this. Ko ki hynmen para kynthei shynrang. In order to be a part of this group, Khnang ba ngin lah ban long shi bynta na kane ka kynhun, you need to be changed today. Ïa phi dei ban pynkylla ha kane ka sngi. Here on earth itself. Ha kane ka pyrthei hi kaba ngi im mynta. Are you ready to prepare our Lord Jesus Christ when he comes? Hato phi la kloi ban pynkhreh na ka bynta ka jingwan arsien jong U Jisu Khrist? Again, the spirit of prophecy is telling us this. Na u Mynsiem jong ka jingïathuhlypa u ong kumne. Probation is closing for some soul each day. Ka lad jong ka jingisynei ka nang khang na ka bynta katto katne ki briew man la ka sngi. Very soon probation will be closed for all. Ka jingailad jong ka jingkylla kaba mut kan sa khang noh shen. We need revival and reformation. Ngi donkam ïa ka jingkhie im bad ka jingpynthymmai. This is the greatest need and most urgent need we have today. Kane ka dei ka jingdonkam kaba khraw tam kaba ngi don ha kane ka por. The greatest want of the world is the want of man. Ka jingdonkam kaba khraw tam jong ka pyrthei ka dei ïa ki briew. Men who will not be bought or sold. Ïa ki briew kiba ngim lah ban die lane ban thied. Men who do not fear to call sin by its right name. Ki briew ki bym sheptieng ban khot ïa ka pop da ka kyrteng kaba dei jong ka. Men who will stand for the right even though the heaven fall. Ki briew ki ban ïeng ha ka jingshisha wat la ka bneng ka hap. We need to be courageous believer. Ngi dei ban long ki bangeit kiba shlur. Jesus Christ encourages us in this way. U Jisu Khrist u pynshlur ïa ngi ha kane ka rukom. Matthew chapter 10 verse 28. Ha ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 10 ka dkhot ba 28. Don't be afraid of those who want to kill you, who want to kill your body. To wat sheptieng te ïa kita kiba pynïap ïa ka met. They cannot touch your soul. Bad ki bym lah ban pynïap ïa ka mynsiem. But fear God who can destroy both your soul and body in hell. Hynrei phin kham sheptieng ïa uta uba lah ban pynjot ïa ka mynsiem bad ka met ha dujok. We have no one to afraid in this world. Ngim donkam ban sheptieng ïano ïano ha kane ka pyrthei. Who can kill us? Kiba lah ban pynïap ïa ngi lehse. My dear brother and sister, Ko ki para hynmen kynthei shynrang, if you are not faithful, even you may have to face death. Lada phim sheptieng phi lah ban ïakynduh wat ïa ka jingïap ruh. You will not receive the crown of life. Bad phi, lehse phin ym lah ban ïoh ïa ka pansngiat jong ka jingim. Sunday law is very near. Ka aiñ Robibar ka la jan eh haduh katta katta. If we read news and listen news, Lada phi sngap ïa ki jingpynbna ha ki kot khubor lane phi shah shkor ha ka khubor, we can clearly understand that Sunday law is not very far anymore. Phin sngewthuh ba ka aiñ Robibar kan ym slem than shuh. Let us wake up from our spiritual slumber, but To ngin long kiba la kyndit na ka jingïohthiah ba kynja mynsiem jong ngi. Don't let your life be dominated by the worldly pleasure, my brother. Wat nym shah ba ka pyrthei kan oi ïa phi. Luke 12:15. Ha ka gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba 12 ka dkhot ba 15. Here again Jesus said, Hangne u Jisu u ong, Beware, beware, guard against every kind of greed. To sumar, to ker ruh na ka jingkwah lalot baroh. Because life is not measured by how much you own. Namar ka jingim kam shong satia ha ka jingdap kyrhai. Let us not allow the worldly pleasure to be, mean, to dominate our lives. Wat nym shah ba ka jingsngewbha jong ka pyrthei kan synshar ïa ka jingim jong ngi. Let us also remember what the prophecy is saying. Hynrei ngin ïa ban kynmaw ïa kaei kaba la ïathuhlypa. Here it say in Thought from the Mount of Blessing, page 101. Ha kane ka kot kaba ai kyrteng ka jingpyrkhat halor u lum. Here it says, Hangne ka ong, One day alone is ours. Tang ka shi sngi ka dei ka jong ngi. And during this day, we are to live for God. Bad ha kane ka sngi hi ngin ïa ban im na ka bynta U Blei. Remember, one day alone is ours. Kynmaw ba ka jingim jong ngi ka dei tang shi sngi hi. You don't know what is going to happen with you tonight. Namar ngim tip kaei kaban jia ïa ngi mynta ka miet. You don't know what is going to happen with you tomorrow. Ngim tip kaei kaban jia ïa phi lashai. Today alone is yours. Tang mynta ka sngi hi ka dei ka jong phi. Therefore, Namar kata, we should watch, ngi dei ban peit ngor, work and pray as though this were the last, ban trei bad ban duwai, as this were the last that would be granted to us. La kumba kane ka dei ka sngi kaba khatduh kaba U Blei u ai ha ngi. There is, as we all know, Ngi tip ba ka jingïap, there is a total of 3,027 registered political party in India alone. Ngi tip ba ha India don kumba 3027 tylli ki political party. But in the sight of God, Hynrei ha ka liang jong U Blei, there is only two parties. Ki don tang ar tylli ki party. The saved one and the lost. Kito kiban duh noh ïa ka jingim bad kito kiban ïoh ïa ka jingim ba bymjukut. The party of Jesus Christ and the party of Satan, Lucifer. Kiba don ha ka liang jong Soitan bad kiba don ha ka liang jong Jisu. Everyone has the power to choose. I mean that a choice. Baroh na ngi iwei pa iwei la ai ïa ka bor ban jied. To choose which power you have to choose to overrule your life. Bad phi lah ban jied da ka mon sngewbha ïano phin shakri. Here it say, everyone who has received Christ is called to work for the salvation of his fellow man. Ïa uwei pa uwei na ngi uba la khot sha U Khrist, la phah ruh ïa ngi ban trei na ka bynta ka jingpynim jong kiwei pat ki paralok jong ngi. God gave us power of choice. U Blei u la ai ha ngi ka bor ban jied. To choose. Ban jied. Which way to follow. Ïa kano ka lynti ba ngin bud. Whom to choose, Jesus or Satan? Ban jied ïa U Jisu lane u Soitan. Satan did not wait his prey to come to him. U Soitan um ju ap ïa kita ki briew ban wan sha u. But will be always after you. Hynrei un shu bud nadien jong ki. But he cannot force you to do any evil things. Hooid, hynrei un ym lah ban pynbor ïa phi ban leh ïa ki kam bymman. But Satan really knows how to make sin look very attractive and pleasant. Hooid, u Soitan u lah ban pynlong ïa kita ki pop, ïa kita ki kam bymman, kum kiei kiei kiba itynnad bad kiba i kwah. But he has to leave for you to choose whether you will do it or not. Hynrei ka shong ha phi ba phin jied lada phin leh ne phin ym leh ïa kita. I know we are tired of sitting. Nga tip ba phi la ïathait ban shong. I'm a bit in hurry. Bad phi la ïakyrkieh. Anyway, I'll try to make it short. Bad nga pyrshang ban pynlyngkot. John 14:2 and 3. Ha ka Gospel katkum u Ïoannis lynnong 14, dkhot kaba 2 bad kaba 3. Jesus said, U Jisu u ong, I'm going to prepare a place for you. Ngan leit ban pynkhreh ka jaka na ka bynta jong phi. When everything is ready, Bad ynda haba la pynkhreh nadong shadong, I'll come again and get you. Ngan sa wan shaw ïa phi. So that you will be always with me where I am. Ba phin don ryngkat bad nga ha ka jaka kaba nga nga don. My dear brothers and sisters, Ko ki para hynmen kynthei shynrang, would you like to raise your hand tonight, today, and say, Hato phin rah ïa ki kti jong phi ha kane ka sngi bad ong, Yes, Jesus, I believe that you are coming soon. Hooid Jisu, nga ngeit ba men wan noh shen. I want to be ready for your coming. Bad nga kwah ban long uba la kloi, kaba la kloi na ka bynta ka jingwan arsien jong me. Jesus, God's grace is still available for all of us today. Ka jingaiei jong U Blei ka dang dap biang na ka bynta jong ngi haduh mynta. He is calling us to never roam again from him anymore. Ba u khot ïa ngi ba ngin ym shang jngai na u. He is calling us to say that, Lord, I am coming home today. Bad u ap ïa ngi ba ngin ong, Trai, nga kwah ban wan sha me mynta ka sngi. Not to ever roam again from Ba ngan ym leh shuh kano kano ka kam kaba bakla. But to follow you. Hynrei ban bud tang ïa me. To live for you. Ban im na ka bynta jong me. To serve our fellow human being. Ban shakri ïa ki para briew jong nga. In preparing them for your second coming. Ban pynkhreh ïa ki na ka bynta ka jingwan arsien jong me. Jesus is coming soon. U Jisu un sa wan noh shen. Whether we believe it or not, Lada phi ngeit ne phim ngeit, he is coming soon. Un sa wan noh shen. We don't know the time. Ngim tip ïa ka por. He will come as a thief. Un wan kum u nongtuh. A thief in simply mean Ka jingwan kum u nongtuh ka shu mut. We don't know the time or the hour or the day when he would come. Ngim tip ïa ka por lane ka sngi kaba un wan. Therefore, we have to be ready anytime he might come. Te kumta ngi dei ban long kiba la kloi ha kano kano ka por kaba un wan. We have to ready. Ngi dei ban long kiba la kloi. Even though we may have to die tonight. Wat la ngi hap ban ïap mynta ka miet. Now is the time that we have to prepare ourselves. Mynta ka dei ka sngi kaba ngin pynkhreh na ka bynta ïa lade. To meet Jesus Christ. Ban ïakynduh ïa u Jisu Khrist. His grace is still available. Ka jingaiei jong u ka dang dap biang haduh mynta. Lord, I'm coming home. A Trai, nga wan sha me. Not to ever roam again from you. Ba ngan ym phet jngai shuh na me. I know your coming is very near. Nga tip ba ka jingwan jong me ka la jan eh. Please help me. Sngewbha ïarap ïa nga. To be able to surrender all my life to you. Khnang ba ngan lah ban aiti ïa ka jingim jong nga baroh sha me. May your Holy Spirit lead me and guide me. Ai ba u Mynsiem jong me un ïalam ïa nga. Not only that I will be saved. Ym tang ba ïa nga yn pynim. So that I will become your children who will produce much fruit in the day to come that will last forever. Hynrei ban pynlong ruh ïa nga uta u shakri jong me, ban pynmih shibun ki soh, kat ban kin ïoh ïa ka jingim ba bymjukut. God is not only save us. U Blei um shu pynim tang ïa ngi. He also call us for his mission. Ba u khot ruh ïa ngi na ka bynta ka mission jong u. He is calling you to prepare the people for his second coming today. U khot ruh ïa phi ban pynkhreh ïa ki paralok jong phi na ka bynta ka jingwan arsien jong u. We all can do something for Jesus. Iwei pa iwei na ngi ngi lah ban leh ei ei na ka bynta u Khrist. No matter what talent you are having today. Kam pher ka talent aïu phi don mynta ka sngi. God is not care about the talent or the skill that we have. U Jisu um khuslai ka talent aïu phi don, ïa ki stad aïu phi don. But your hearts. Hynrei tang ka dohnud jong phi. Your willingness to serve him. Ïa ka mon jong phi ban shakri ïa u. Whether you wholeheartedly serve him or not, that is the matter. Lada phin shakri ïa u da ka dohnud jong phi baroh ne em, kata ka dei ka mat kaba kongsan. If you surrender your life, Ba phin aiti ïa ka jingim jong phi. God will mightily use you. Bad U Blei un pyndonkam radbah ïa phi. To prepare the people for his second coming again. Ban pynkhreh na ka bynta ka jingwan arsien jong u. You know, we know the theme of our general conference for 2027. Phi tip ïa ka mat pdeng jong ka General Conference jong ngi ha u snem 2027. Integrated for his mission. Bad la pynrung hapoh ka mission. Though we may be few, Wat la ngi don tang khyndiat. If we are unitedly serving God, Lada ngi ïa shakri tylli, ngi long shi tylli ban shakri ïa u. I know we can do much. Nga tip ba ngi lah ban leh shibun. Many will come to know the truth. Bad kiba bun kin tip ïa ka jingshisha. No matter how many people you have in your church. Katno, kam pher katno ngut phi don ha ka balang jong phi. Matthew 22 verse 14 says. Matthew 22 verse 14. Ha u Mathaios 22 ka dkhot kaba 14 ka ong. Here it says, "Many are called, Hangne shibun la khot. but few are chosen." Hynrei tang khyndiat la jied. It is not a matter how many member you have in your church. Kam pher katno ki dkhot balang phi don ha ka balang jong phi. But God will see whether you wholeheartedly serve Him or not. Hynrei U Blei u ïohi lada phi shakri ïa u da ka mynsiem jong phi baroh ne em. Today, God's grace is still available for all. Ha kane ka sngi ka jingai ei jong u ka dang dap biang na bynta jong phi. Let's come home. To ngin wan sha ïing sha u. Let us submit our life for Jesus. Ngin aiti ïa ka jingim jong ngi sha u Jisu. We need to be patient. Ngi dei ban long kiba ïaishah. We need to be patiently endure all hardship. Ba ngi dei ban ïaishah slem ïa ka jingeh baroh. Sunday law is coming soon. Ka aiñ Robibar kan sa wan noh shen. If we don't stand firmly, Lada ngim ïeng skhem, surely shisha, we'll be drawn away from the hand of Jesus Christ. ïa ngi yn sa khring jngai na ka kti jong u Jisu. Let us renew our spiritual life. To ngin pynthymmai ïa ka jingim kynja mynsiem jong ngi. Let us submit to revive by God's word. To ngin aiti ïalade ban im thymmai da ka ktien jong U Blei. King David said, U Syiem David u ong, "Lord, revive me, revive me by your words." A Trai, to pynthymmai ka jingim jong nga. Let us study the words every day faithfully. Da ka ktien jong me, bad to ngin pule bniah ïa ka ktien jong u man la ka sngi. Let us read the Bible faithfully every day. To ngin pule bniah ïa ka ktien jong U Blei man la ka sngi. Let us faithfully pray unceasingly. Bad da ka jingïaishah ngin duwai khlem da pud. Let us preach the word of God to other people. Bad to ngin ïalap ïa ka ktien jong U Blei sha kiwei pat. In preparing the people. Ban pynkhreh ïa ki briew. If we do, then only we'll be taken to heaven. Ba lada ïa ngin leh kumta, ïa ngi yn sa rong noh sha bneng. Anything still remain in your heart Lada don kaei kaei kaba dang sah ha ka dohnud jong phi, that hinder you from seeing the face of Jesus Christ. kaba pynjngai ïa phi na u Jisu Khrist. Today, Jesus is calling you to surrender all that keep you from knowing His love. Bad mynta u Jisu Khrist u khot ïa phi ba phin aiti noh ïa kita kiei kiei ki jingpynwit baroh khoit ha ka jaka ba phin aiti ïalade sha u Jisu. May God bless you all with this. To U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei lyngba kane ka khubor. Very soon, Un sa wan noh shen. we are going to enjoy Ngin sa ïoh ïa ka jingkmen. living with our Lord Jesus Christ eternally. Ban im bad u Jisu Khrist sha ki bymjukut ki bymjukut. Where there will be no more pain, no more sorrow, Ha ka jaka bym don shuh ka jingpang bad ka jingsngewsih. no more sickness, Kan ym don shuh ka jingpang. no more death, Kan ym don shuh ka jingïap. no more poverty, Kan ym don shuh ka jingduk ka jingkyrduh. no more fighting one another, Kan ym don shuh ka jingïaleh iwei iwei pat. but enjoy eternal life with Jesus Christ. Ba ngin leh kmen bad u Jisu Khrist. May God bless you all once To U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.